Kajingjia ba shirke haduriao kalajia ha Indian Ocean haden ba kajhat sipai duriao jongka Iran kalangam jelop hagi rud duriao jongka Sri Lanka kabala penong ya kajing pelai im kabahe daki borsenshar jongka Sri Lanka la itu ba kate ka link kabala tip kertengkum ka IRIS dena kalapan mi ia ka jingkhot tip shwa bakan ngam syaki kibadon hajan kate ke Rio katkum ka jingong menteri kam bari jong ka Sri Lanka Vijitha Herat ubala ai jingkren ha parlimen ha kaba yade bar kate ka jingjia lai thu ba hadu menta gasngi kidon lai pheu arngur kinong tre jong ka lingsuin kibala yo ban pelai im hanre palat cispasan peungut kibriu kidang ja kebala penmi ia ka jing sngo khia kabajur halor ka jing jong ka jing sha penjulor ki he jong ka Sri Lanka kila patikna bagi sipai duriau kila sedang mardor ia ka jing wat bat pelaim haden bakila yo ia ka jing ben bena bakerki ia ka jing kenra la penlong ha ka jing atrelang bat ki sipai sunjong ka Sri Lanka ha ka ba ki ling sun bat ki ling sun duriau kila pen yai ha kaling ki jaka ba he jong ka duriau ba India banwat ya ki ba laj im ha ka jing chia ka ba phla menteri kampo ying jong ka USU PT Hexet ula penpau ba ka ling suin jong ka Amerika kala penthe bat pengam ya ka ling suin jong ka Iran ka jing dawa ka pendap ya ka jinglong ka ba kongsan ha ka sain perthei ha ne ka jingjia kabala ban penjuri ya ki jing ha ka thain kabala don lupa ka jingkla kajing pelai im kadang yai shikman kadba ki bor pen yai kidang peteng banwat penia ya ki banwat ya ki wepat ki briu ki bala im labuddin bha ya ka jinglong jingman bat la khmi lenti ya ki jingtip ba benia kadba nang yai ka jingwat